Kipulat ka Mountain Road Police Station kila yok kambiang sa laingot kiway pat kibriyo halor ka jing suba don kati thermau bat kawang bilor ya ka Ïing sa jong ka para u MLA ka Mountain Road uba Methodius dekhar ka kong Teresa dekhar ka badon hagasnong Sanduli West Khasi Hills District. Kipulat kali thu bakitay ki blasakam ki kentop yo firstborn shine palyar laipun rusnam nakasnong Sanduli 1 ublasakam ningkong uba shan bor langs laipuprasnam nakasnong Sanduli 1 uba skam bor len hujan saupos nam na po nongken raw bat usilika swangre laipusan snam nakasnong tinhyang ya kitay ki saungot ki suba don kti lara no sa thanat Mountain Road nakabanta ban penlong ya kajing tokit kipulat kila yo ban badru ya kakali Grand Vitara kabadon your registration number MLA not D not R sansau kabadai jong uba skam bor len hujan halor kani kipulat kila register muka duma persya ikite ki saungot kat kum ki kendon ka Bharatiya Nyay Sanhita BNS bat ka jing tokit halor kani ka Jingjia kadang ya chakman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya